Ka Christmas basuk berbakmen ia pi baro. Ublay ulawan long briu. Wan hadin ar hajas nem menshwa tajing wan jong ujisu shagane ke bertay dang bun ki briu ki babu ia kani ke jingkeli. Balay sisa bau blay ulawan shagane ke bertay ha ke dur kadar jong ubriu ha ki weipat ki jajing tau bangin dup su thu shai ya kani ke jingkeli na kwa bangin thu happy ya kani ke wei ke jingjia ya unang ri dokha uni unang ri dokha uladon ka wei ka pung ka bahe bat ka ba itnat bha balaker kut ya ka da ki ding ki sit bat ki sintiu ki skut ba itnat saudong jongka Henry ha ka wei ka miet unang sun ula one bread hapo kapung daki crocodile ban bamdu no yakini ki dokha enda utrai dokha ulaki na ka jingthia wow kole kapung baro kawe kala dap dag jingki phalo ka bajur ula khot ye ki parlok ban wan yarap ban punjab ya kita ki jajing thau Gadba utrai bat kita ki parlok ki dangmut ban pelat im ya ki dokha da ka bakro ya ki da ka ktin briu jongki kita ki dokha kim sothu ki dangkar that kham jam bat nang phet jangai naki utau utrai dokha ula ong haki bangan dalong kum kini ki dokha ngan jin dalala ban kren haki daka ktin jongki kram artatin kinsa sothu ya ka jing sumar I jonga yaki haka jugar kom kohanan ko para ublay ulawan hi dalade haka dur kadar jong ubriu ula im kum maki la kren kum kibriu ladno na ka jing lepo kunta Yohanes ul thok kanau ublay ula I kata ya ka pertay Baula pa ilaw kun bamarway jongu saka jar ubange hau omyap henry yo ya ka jing im bam jukut yo anis lai khat riu khat nyo don sibun kidak bapla hasahid benen bat ha ka pertay lingba ka jingban jong u Jesus Christ unong pen im jong ka pertay ya ka jingkala hasahid beneng la pentau ha ka dur jong uklur ya ka jingkala ha ka pertay pade la pentau ha ka dur jong uding Christmas lainut kirustat narim ingi kilala banwan sadu Bethlehem ban mani bat ai dagijing ai snobha bakordor ya ukhulung jisu deilingba kajing kedawlanti jong uklur ha sahib beneng Matthews R. Thandai na markata habangi bu ya uklur halor ying kisem jongi kam day satya tangban supin itanat henry ni bu banten bna hak bercay baro kawe ba hapo ka ying jonga hapo ka donod jonga don u Jesus Christ u Messiah unong penim jong ka bertay ubalong ukli idu jong ka ying kasem bat ka jing im jonga uding Christmas uday ujay ding ubayay jengam habaro si saw ayom uni uding uyeng na kabenta u Jesus Christ ubalong ujuk menhin menta bat junom la junom Hebrew khatlay pra u Jesus Christ ulong ublay ubangila bansanya hakipor kibala legno ubangila bansanya menta badya uba ni don jinkermen hakipor kibansawan u Jesus Christ ulala don udon menta bad udon sijunom habaro kisaw ayom kum uding Christmas don artli ki jinkla haka imlang salang kumbangisem hagi jingruaya ro jong kamari tesati Lukas iwe arpusaw hadu arpupra haswa ka jingwan jong Jisu
ki briu ki ro ki buram ye ki baklain bor bat ye ki bakrau batri henre hag jing wan jong Jisu ka Maria kalarwai ye ro da ka baong namarba ula pet isne ye ka shakri barit jong u Jisu ulawan shakri ke bertai da ka jing skaurit da ka ba shakha kum ubriu hag jaka bapo hasem jong kimran Lukas iwe hadu khatsau namar kata Jisu ulapan kala ya ka jinga sorit ka balong ka ba kham koridor 1000 sha ban ya ka jing sarong ha ka imlang salang ka Maria kalarwairu ba ulapha thli suda ya ki bariuspa saka weipat karukom im jong ki briu haswa ka jingwan jong Jisu Kris kalong ka jingriuspa baro ki briu ki kuwa ban long ki ba riuspa bat ki babit babiang nadong sadong henre Jisu ukhon jong ublay ulawanra ya ka jingpen kala ba ka jinglong duk ka kham kraw ban ya ka jinglong riuspa la khayu ha ka jinglong duk ula em kum ki baduk ula trai rengkat bat ki baduk bat ki barit ki bariam bon ki rukhut ki barabut ya ka jing im duk ka jong Jisu kila yo ya ka nam ka buram bat ka perthei bat habneng ru kunchu ka Bible ka hikayangi banadu ka jing hap jong wadam bat ka im ha ka pok blay ula thrang dik dik ya ka jingwan phai biang jong ki briu sau namar kata ke jing ai jongi ya ki pop kisang ki jingling basliu baro sau Jisu kalong ka jing ai bakrautam ka ba ai jing kemen da shisha ya Jisu udah kemen palat namar ba uyo ya kalat ban pen khoi ban pen jana yangi bangin long ki babit ki babiang ban long biang sa sesin ki khon binong bison ki jong ublay ba mangiru ngila ban lek phai sha ka hima ka jong u en yero yo Jisu Kris